Kumsi benda Malay isnai ba banyarap ikilanot kibala yo mat di kejing sosi kenhon nongnya thuk bal tip kumka The Ultimate Legend Bikers Association lani tulba jong ka mau kruat union mentak sngi kila lej ban ai jing yarap da kasong pisa bagi jankup ya kawai kelong yeng bala du no ya ke yeng jongki hadin bala syabam du ah kading kabala jah ka arpui terik no pra arjar puar kabadai ke yeng jong ba honest boys imle badikong meriti shela kibadan ru saungut ki khun national pot jaud southwest Khasi district hakan isngi la yo ban ai ti kasong pisa bagi jankup du welding shela general secretary jong tulba mong kurwat balayoru ka jingkran ay mensim yaki bah yeng asam jong kini kilanot plu yeng bara kaju kopor layoru ka jing dwai no one kit nongkri ubadei organizing secretary jong tulba mong kurwat southwest Khasi district nakal yang tulba mong kurwat ka airu ka jing kublai ki brio ki brasnok ti lem ban ajing yarap yakni kalong yeng ha kaju kopor nakal yang ki bah yeng asam kilapan pa ka jing sungu yak seng tulba kabalawan ay ka jing yarap mat ay mensim hapneng ki jing sosi ktang bigila do no ka yeng asam bigisa na ka jing bamdo no kading kablaja arpuai terik no pra arjar puar ka mesim ka jungi kum ka tulba yim sengola ban susyong dan ban susa akijaka ki bangin nidan andrai la kalong khandiat khansat kum kadak ka jing sengola mi pi kum kalong ying sem kalabat bolamat yakine ki ka jing jenjar lan ka jing duno yakne ka ying mi wan hang ne bangidon khandiat khansat bangin ai sengau hai pi kum ban yarap ya ki jing don kam ki jung pi pediang yakine ki jing ai jungi bakin long ki jing kerku nak bentak ke jung pi buat nak bentak ke jung iru buat ngabu ya ke apel rong ne bal dadon kino ki kenja asyan lan ki risumet ki badon ke mensim ban yarap kin yarap kin ngobha ban sayarap ki ini ki arngut ki kalong ya kini ki arngut jong kane kalong yeng ya ke baki don ru ki khun sangut